Ka Khasi Student Union KSU kala ajumut halor ke jimpang bait thamai ya state reservation policy banah samar biang nagwanta kila dili ki jai mriu khasi jantia bat karo jong ka chala ha ka sithi bala pha se expert committee on state reservation policy balam khamat daw jostik retired OMZ gat ka KSU kala ong ki jing ajumut kilong da ka babishar bha ya ki jinglong jingman ha ka jingbun pa ka yok ka kot ka pule puthi bat kum ju ro ya ki jinglong jingman ha ki jung seng phera padang ki pat kasi bat karo ka KSU kala panwan dur yakini kicing ajemut da ka bangai scam kan apa sengsi na penduk nong yano ro handai kan wan ra malum mala ya kata ka hok badai ban yo da kitara di tramluk jong parok ka wei ka jela katkum ga khana samari ar jar khat wei ka jela Meghalaya ki jai mri khasi bat jantia ki don komba khat sau pon iwai lak ngut bat tang ki karo ki don palat pra pon ar wei lak ngut namar kata ka ne ka pausai ba don kaman pembik ya ke reservation policy kenaman penting kena ba kan don kejengnya biang lang ha pedang kejai berkasi jantia bat karo la ong ka KSU ki samtali kimat ki ba ka KSU kala ajumut sya ke expect committee kilong banakong kat kum ke reservation policy kabala terikam na du kat kendai ni puar ka jing phatung kam na gunta khasi jantia kalong 60% na kasis pa bat ya ki karo kalong 60% na kasis pa ia ka basa 40% pat lamang san jiki wei pat ki SC bat ST kat ba kat san persen pat kadai nak banta barok ki basa ha Meghalaya claim da khenjai menriu ka KSU ka bu hakmat ke sarkar bala dai pan pembeit nok khendiat ha kar kom bha ya kat thung kam thung jam namar ka jai mriu khasi ka kham he pa banya ki jai mriu karo kumta ka ajumut bana ki 4% dai ban mang nok 30% ya ki khasi kata kan dia mo penar boy war maram bat langam handai to ai ba ka jong ki pat karo kan nai kumju kata 60% ka ba sapat ka long 10% en pia no 1% cheki wei pat ki STSC ka jela bat 1% pat kan ne ka ba mang ya no ru handai ka ba pli ya barok kinong song ka jela ka ba arpat ka KSU ka yo i ba ka jela Meghalaya labanta ha ki arthan kata ka karo hills bat ka babun pat ki karo bat ka khasi janti hills ka babun pat da ki khasi kan dem penar boy war maram bat langam kata ha ka bai dai bat ka thong kam ha ki district level ka KSU ka ajumut ba shubu lada omdon khasi ba thep kam ha ki post bala ya karo hills kamut kan dai 5% dai ban mang be yagi karo kumjuru ha khasi janti hills lada duna ki karo ba thep kam ha ki post bala ha ki district khasi bat jantia kan dai 5% dai ban mang be syaki khasi jantia kebalai pat ke KSU ka ajumut ro balamba ke reservation policy bat kerusta sistem batmai amdai syu ban phaidin syaki jingduna yo kam jong keno gejai meriu handai ban nyai be chekmat katkum ga bha balamang thamai abasau ka wei pat kemat ke KSU ka seu dai kalong halor ke pule puthi haki secondary level haki school ba per keneru kumju kum kemat ka ba arhi ha ka bai dai bai ke jing phia ek jala haki arbanta ka KSU ka ajimun bal dah ban kentam kentiu syu ia ke pule puthi khamtam hathan nyong kendong don kaman mang bai chispa nang 4% ni ki kam hi ka chaki karo ha karo hills bat chispa nang 4% ni kasi jantia ha kasi bat jantia hills kebasan pat ka wai pat kaman ka bap pentar ha ya ki samlawat kam wat jam ka dai kata ka baki ong ka backlog research we can see ka KSU ka sengau dai ban ham man penduk no ya kene kerkom namar ka kata omtang ya ki samlawat kam handrai wat ya kurkom trekam ke sarkar jela kumban chu anuksa lada ki khasi jantia kimla ban pendap yala san 5% hagi kam ki balai ya kine ki kam ki basa amdai ban wanra kum ka extra percentage hagi advertisement kam ki bahadin kum juro lada ki karo kimla ban pendap pura ya ka 5% ya ki basa amdai ban kela plus ya ki advertisement kam ki bahadin handai ya ki to ki kam ki ba amla ban pendap pura lada kedai ka bha khasi jantia ne jong ki karo dei ban khot advertisement mat pelong asmin biang da ka bathamai mat bud ya ki kendon ka reservation policy bathamai kata sat pheu la 20%